jingtreikam juga jingjied ke U Blei. Jingtmu jang ka jingjied jang U Blei. Ya gibangat kada syaka jingput ka ban wanling ba ka jingpun khut jong umsen ba khut ka hagias mas. Kemudian musim khut udan ya ka kam kan ya ka ban netre lang na kapta ka jingput yang ngaba depi. Ka kentien ban pin khut kamut kumno kamut ban pin kerpang lane kamut ban pin kentang. Dengar ba ting tien mereka kya ba ting tien wat ong bagi kin takaraw pi ni sepule kum tos ngo. Reda pilati jelip sa wow ke kia ba. Nama boleh nama ke kentin jingput ko ya kata semen ko mai kadan lai rukom. Artum li kide ki ba manga ma pi ngim contribute ru misi og bet tele ma metrai. Tang kaweng in contribute nan batai. Tinya pasha banikong imi ong te pereng ka positional sanctification kai kene. Kene kamot ken kataken kadai ka jingpin khut ka ba ai yang ai thi ka kerdan ne ka jing yo yang ken jongi kum kita ki bamdan jing duna jing thobria ru mak ma jong Blei na do ka ski ba manga ma phi ngel pa skam bang nila nget o Jesus Christ na do ka ta ka ski Blei declare ngal phi ba kini lang khut but kilalong ru ki report oh kin nga ma phi tingi mi kin mi khut te harai ka de kam de ka jing le jang ai phi ka de ka jing le ken ka ba pen song long rem ngasongo sikade niyo man sedang kita jong Petrus hakum kan ka singi ba puken ma yang ba de piken mau try ken o la ai hanga pi bingin yeng ken kum ki ba klem don jeng duna khma jong Blei amen tai rai thak ti su Blei da kadi ko ba arpat kadi ko ba arpat kadi mi ong ti pareng ka experiential sanctification kadi na per pa ka per ba sa ang batay kanang bisu to ka experiential sanctification kani ka jingpun khut kala ya ka ban kiyo kala ya ka ban hiar nama ka de ka ek min gido mga pi malakas ni ka kiyo kat ba pi pinang tebe ken siya kata ka GM jo ka jingkut de ka ni ka yung Petros ukuran ken ha ka siti ka kong ka jo kan ka kasan mo tolong pi ba khut ko ba pa wa ba long ba kani ken pila ban kiyo pila ban hiar Hatu kamlong kumta ka jihal ti jigim jingi ka por ba nilas ngo hai ha ka jinglong mensiam dan ka por pat ngolong poe ha ka 0 degree stage. Dai poe 0 degrees dan sungo ba ni tang man lech ni sikri ro that tang mayo ki one story ye ngan let no hi. Re sungo ba pi1 da ba pi1 si sikri sap gendit. Oh wong dit san yo mensiam biang ne. Kani ka experiential sanctification ka kiyo ka hiar ka kiyo ka kalong fluctuate nyong. Kalang fluctuate kini. Perkane bunyi yat bunyi malakas ni. Kat ba mapi pinang tebe kan siya kabad ka jing imkut kataken kay baja U Blei unang ay bainong gabakraw ya pi. Ya kabaning kong umay bainong. Makamde ka jingle jang ato pi. Are ka jingle jang Christ Jesus. But kabakado pa ni ong kan kani ka ultimate sanctification kaneru kadai ka bangim dan betae kadai ka ba Jesus kan unsa ay nga pi ka dipukut ka pura haga jiwan ba asin jo. Unsa ay ka met ka batumay. Kadai ka ultimate. Tika baning kong baar kam kala. Larbiar ni pikiw jila usyam kam kala. Tang katay ka baar ka kala ka por si ka por. Tayo na ka dawin ka dan kam kanyang ibingin tebe sa kajing im sa kajing kot ka Jesus Christ.